Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Shibenta kum ka jingpin kre ban rakhi ya ka World TB Day ka ban long ha ka arpasa trik ulber aja pun rio. Ka jaka ka ba ajing sumar ya ki bapang TB ka RP Chest Hospital Shillong ka pelong ya ka jinga maria thong 10 kiran menta ka sni ka arpui trik ulber aja pun rio. Ka phang pedeng jong ka ni ka jinga maria thong ka de yes we can end TB. Ya ka ni ka program na penya da ka Meghalaya Tuberculosis Elimination Network ringkat ka jinga trelang ba ka District Tuberculosis Office NTEP East Khasi Hills. Ka jingtmu jong ka ni ka jinga mare ka long man pinsngal thu pai ba shaphang ka jingpang TB ban pin khlan ya ka jinga shim menta jong ki pai ba bat ban pinslur ya ka jinga trelang ban pindu jat ya ka ni ka jingpang. Kiladan bun ngut ki samla bat kinong tre ka koi ka khia ki balawan ban shim menta ha ka ni ka jinga mare. Kinong job ha ka ni jinga mare thong na ka liang kishin rang ha ka 10 kilometer ki kentup yo shan bor hujan ubala yo bat ya ka kerdan ka baningkong bat u iBox star thaba ha ka kerdan ka baar. Na ka liang ki kenthei ha ka 10 kilometer lawan baningkong da ibari hun lingdo marshilong bat lawan baar da inathlin lingdo bat la airu ya ka kusnam kerpang ya idario kharkangor kum inong shimbenta bakhna tam bat ka Shamili Chakraborty kum kanong shimbenta ka bala yautam. Ha ka ni sngi lai don lang ki Dr. B. Shanpru, District Tuberculosis Officer, East Khasi Hills, me ban kamen Kharkangor, State Coordinator, Corporeal Health Solution, but kiwe ki balai don lang ha ka ni sngi. All the best, may you all stay healthy and fit forever. Okay. Go. All the best. Menta aku mengipet ya ka senam ka balalen tingi dang bun kinong pang tibi kumbangi ken ka per lakh population ngidang don kumba arspa saw per lakh population ke ka East Khasi Hills kalat jinga da ka banikong kitu ki nong pang tibi ki long bangi la diagnose banikong ki di bandeng mas dan bani bandong ba ki bahayang mahasem joki badi ki contact group ini ban ai ka treatment preventive treatment mo tuberculosis preventive therapy ba
kan bakam sapriang kan bat lalaki yo yang tak TB infection group laban kloy bakin jam bakam naka TB infection pat kam nompoy sa TB disease kan bagi ong ka jimpang bakam nom flare up sa TB disease tiba haslam mencem tinggi ong kumbang laong ke 204 per lakh population gidan dai mentana do January hado March do ngadan life pa at kundai ngot kinong pang TB jong kiba register apo bat ni kibala sedang treatment kan kilong kita kilaban dai ki drug DSTB patient bagi DRTB patient kenlum 134 female ado menta bat hapreng jongki ro kidan kibalong ko infected bat ka HIV ro kum mangingi dan kum kandiksye metrah mo kum kibriu lane individually lane kum ka group nilaban adopt je kini kinong pang bangin aya kata ka additional nutritional support tingidan kum men hakan ni kibun kibriu kiba kilong marwai hi kila adopt iwe ni arwat kinong pang bat kidan kum kar gurudwara kani ka badan ni ka adopt shipawut kinong pang dan ka sarkaru kadan haka comprehensive TB care baki ai ni ai bam ye kinong pang kata ka additional nutritional support ni lek ban ai ka bam ye kinong pang kan kiba dan haka ni tementanga naka social welfare rong layo ka city ba ki la ban yarab ban ay ka bam ye ki kinong pang kum ki greens ki ken ya tingi ay ka bagi mentang la pha ka list ki jong kinong pang jong ki bang la diagnose mentau snem ti nang ni shakmat rai ken sayo ka extra nutritional support na po social welfare nu ban yo ya dapat ka baning kong ba ka dei ba TPT ka long very important mo balay ba uniw kanyang lada beriu badan ni uniw kanyang jingpang dai ti ula aba lada di dawai kabani ko udi bandi dawai ba lada di dawai hapo ka system shipho ni kasan ngot ubri ki beriu ula ban penbet ti kabani ko lada sin bang la diagnose kum ka TV ni dai ban di dawai testa bangim nom pen sapriang ki wai sa kawai da ka baar nga ong kata kadika TPT bangi ong itu ki balong ki close contact jo ki nong pang ki bandi ya ka tuberculosis prevention therapy kata ba nyada ba ki ba long close contact kimnum yo ay ta ka jingpang pat kimnum pin sapriang pat sikiway pat ken an kata ka badeng mas kadika way ba nila ban yele ban ni kanyang jingpang lay da kinong pang ki badan ni kadika jingpang da ki deng mas ben da kimnum kanyang jingpang pat umnum hair da ki kren da ki ruai ni daki riki la daki senria ni kenyang jingpang ula ban mi kala air la daki deng ke mas pat dai umum yo pen ban banya bet si ki we pat kani ka jing pelong kani ka marathon ka kawai bangi kwa ban laki ya kani ka world TB day ka badi ban lo haka at sau tare bat kawai bangi kwa ban le ka IEC lang bangi kwa ban ong ki youth nang ni ba bangi kwa ban pindu ya kan ka jingpang ha ka shnong jumi dai ba kum ka world health organization ko ban eliminate ka TB by 2030 bangin wan ra kata ka incidence rate bagi ong kata ba ka bakan poi 44 per lakh kan mo kum ba ong menchua ni kong ba ngi ha is capital kidan 204 per lakh ni bunda ka to ka 204 nya ban penduna cha ka 44 per lakh kum no hado stem ar haja lai khong ni la ban bagian yade bagian tri lang bagian yo ban yo ya ka thong ke ba pen duna ya kini ki nongpang ki badan ha kan ka jilla jo ya kini ki hot bun ba bali ba ki don ya ka kan ka jipang ci bi do mentar ngi do bilong stigmatized mo si sin ba latip teng ki bru ki kiar lele sa ba ka de ka jingpang borobor hi ka sapriang da kala air dai ngim de ban stigmatize ki brio la da ki bam da ka jo ka shamwat ne da ka pliang langi shong lang ha jo ndai ba kan sapriang ban da da ki jan kam la ban sapriang langi pendan kam da ka jo pan khana ba ki di bodan ka jingpang kam nom ban sapriang hoi tang ma hayeng hasam la da ka shwa bandi dawai la ban penya bet dai ci sin ba ki las dang ka treatment pat apo ka shibnai albrai kim nom pen sapriang sho kini kinong pang te ka baning kong eng ba nya ban penduna ya ka to ka jing nyong ben ya kini kinong pang TB ken e ladang naga liang jo ka sarkar la na kanyang jo ka program ni le ban IEC program na kisnong bangin ngin hikai ki brio bangin ai jing hikai bangin batai sipang ni ka jingpang bat kumno ban ya dai la de pat na ka ni ka jingpang kan da ka jing tei sitam jongi bat ki pat ba
bat ka health ka baning kong naktakadaw menta ki ang kaneka team jo ka World TB Day menta nai. Yes, we can end TB. But ka power kan dehaki jan bhagidari kamut mangi ki stakeholders ki brio the community kanya trailang tingila bang penduna kanya ka jimpang ka message jong ai ki brio lada kidan ki 10 sign and symptoms mo ki yong ki dak kishin jong ka TB ka jengho ka ba artayo ne palat ya ka artayo tikidan ka jing shit ka bakiu jan meat kuma yung ka evening rise of fever but ka diet sweats ane ki jerho but ka snam ki hiar ka jing khia kimla ban bam nei ane kidan ka jing at ki rendang ane kidan kanu ka signs bakal jong ka extra pulmonary TB ru ki kloy wood ban wan ki hospital ngilaban screen ya ki ngilaban test ya ki dang kloy but ngin ya ban ai ka dawai pat ka babiang ya ki kumina benta ki DRTB ni pek kum ka report jongki kan keno ki dawai ki batrai kam hakamet jongki bat keno ki dawai ki bam trai kam hakamet jongki tela da ki dawai ki batrai kam ngi ai da kita ba ngi pet iwe pat iwe nong pang da don da kada DRTB committee ni da shong ni da iwe pat iwe nong pang ni da check bat ki dan ki specialist da hang tu ti ngi sa form ya ka regimen ngi sa ai kum baka kum ya ka met jongki brio kum ta hingi pet ha ya ki test ba da fine but according to jongki tu ki test ki ka jinglong jingman jong ka met jongki brio ni ai ki dawai ka ba anda lada ki di tikna kumba ala batha ki doktor ka minimum ka di 6 months balada ki di ya ka MDR bangi ai ka ALR ka di maximum di 18 to 20 months ti kumba batha ki doktor lada ki di ba lada ki one follow up ha manu banai di lada ngila ba balada kidan kino ki comorbidities ba ki one check wood ngila ban sumar ya ki bat kila ban jam bakal TB ka di ka curable disease mo kala ban penjam bet stang da lada PD dawai tekna ka bat kenjam bet ngi hapo Meghalaya ngila dan mentala kumba jan laisnan but ngile ki screenings da ki bangi use ki handheld x-ray through using AI technology ka pakarteng ka choko ya ka bangi develop nakaliang juga corporate health solutions te kumna bangi idan hane hapo Meghalaya ngidan in every 12 administrative blocks ngidan ki units ki jongi ya ke bikira ki handheld x-ray na try pin sa iya kani ka video ro kumna ki pindan kami ka handheld x-ray tiktu ki handheld x-ray ngira ki manla ki snong ki thao ki ba don hang ne po ha sor na ne ha nong kendong ne ki jaka ki ba kam jangai kum kawai na ki snong ba ngila apoy ka kershai kadi ka jaka ka ba na ki jenjar tam bangala travel hi mga simet ringi ngi poi gitu ki jakaro ngi ai ki la jing sumar ngi let yang tu bangin prevent ya ka jingpang TB bahkan sapriang namar ka kung bangi tip ka jingpang TB ka di ka sapriang te la kaliang to ka corporate health solutions but through the national health mission mo ya ka bagla penyo ngi ya ka project bangin let screen cheki snong baper te ay bangili screening ngile ka ngishim ki details ng ki patient ngile ki x-ray but ngishim ro ki sputum sample ladang ngilap kino ki patient ki badan abnormal sputum positive then proceed ahead with the treatment kanang bakai early detection kan prevent ya ka death rate jangki bapangi ka tuberculosis te sakawai ro ngakwa ban penslur ya barok ki brio ba haba PE ka team jongi ki wan ki yeng ki sem jong pi ki wan ki snong ki thau ki jong pi pediang ki da ka mensiam ka bakulut deh pediang ki namar ka bat ngas ko ban pentip ro bakade ka free treatment mo kade ka free treatment ka baka government class siu ka government na benta jong pi te somba nai pen le no ai ka free treatment ka lomba ki handheld x-ray ka bagla ka government class sponsor na benta jong pi te tai kubor nakaliang jongi ka corporate health solutions barungi dap ka jingkemen bangi yo ban sponsor kum ka event ka deru ka kamdei kitang ka 10k run ka bangi yo ban pendam mentasi ande ka de kawai ki awareness ka lat awareness ban sapriang kubor bangi ngi yang teli kum na benta ka sports but naka health ngi yang teli bangin ya fight ya ka jingpang tuberculosis bangin pindu jat na kani ka sor jongi ka Meghalaya bar kum joro na ka ri ka jongi ka bai ka ri India jongi Tui jo kani ka jing mare kalong ba ban pentep i brio ba kumnu ka TV ka ta hi brio ba kaliang ka yo ka kot ka system ka met te da ka populong e kani ngila ban pensai ki brio ngila ban pentep i brio ba kata ka TV ngila ban pencem ngila ban penkot te kawai ru ba nginya IT lang
hakaliang hak TV namar kidang bun ki balong stigmatized haki long yang long sem perlok perjor te dak ba pelong kini kalau ba penwan ya kata closure kajinya day apreng ki bapang ba kitu ki nong support ki ai ki papang te kajing chmu jongi hi bankong kajing don hi jong kani ka M10 hi kalong ba in ya niya dekat in ya support ya kata government hakaliang ban pen na benta kata kajing semar iki beri ki ba ya kendu ya kani kajing pang te nakaliang jongi hi ke M10 kalong kajing don jongi hi ka ba ni kong kalong ba ngin support hakaliang balong ba ngin ai consult ngin ya keren ba penuh kata TV ka kata namar ngiru ngidei kiwei na kita ki beri ki ba ngila sakta TV ndai na kajing ko jing khia mentang ngila don hakani ka society jongi pat ngila ban ong ba ya ka ege ibala ja hangi menchua kumenta ka stigma nang ni ka jingduna jingyo jungkat hai im kwa chu bandon kita kijai ki we beri pat di pemerintah ngi kwa ba kibriu kin yo full support nang hakaliang kumnu ban le kita kijaka sumar bat kumnu ban sutu ba kata ka jingpang kata ba kumnu ru ba pinyo jingkon bat ki gilat ki ba pinyo hakajing ada khamtam teng ki bam yo ka jingpang ru ki don lang ki ba ya ki ba don lang pemerintah family members don ba yo we nong pang re ki don ki we ru ki ba sa lang haju te nila ban ong itu ki bri ba kin don kiwe gila ki bala bni jinya dai ki ha ya kata ngidon iwe na jentia ru dai katangi idon iwe na jentia iwe members jungi ru idai katangi newly te itaru la trei borba ya kaniga jing pen sothu i ba sepang ka TV te ngidon lagi jong ki member menta haki southwest kasil west kasil ngidon te mentangi yale ban yo sagi tu gibri ba nasyagaro ndre ha isu ngiladon ha boiru ngiladon te ngila yale hi ban pensapriang ya kata ka jing pesothu i ba penuh ke TV ka kata ba penuh ru ban pen kwat pen khia ka ban kong ngakarpa di kilong yeng long sem lada PE isumtam ba ki kiladon hi tu isumtam arsni lais kuma ong menta laisngi sitayo ladon kita semtam wati yang teng ki kajing perkhat jungi gibri ki ong ba ngin da le ya angin le tes kan one positive ba dadan tau kenyang jingpang one positive dan tau kenyang jingpang pat kinum long positive ira lagi dan makna kita semtam ndai ke syong ba mentah pinap one ba khmat ada pisau tu ba kidan kita semtam pinap one khmat ba pinle yak ta screening ka test ban tip ya ladi kan kumnu ba dan em kata kajing sistem lada Can everyone come front, the one who has completed the screening? Pio sumar kloy kumentangi dan lagi jong stage And you can also dan come ki and collect your basic ki ba certificates shulong ba ong ba ki kat wan ba ki di dawai tang riu benai long kidang dei ki normal kidang dei ki base TV ndai ki don ki MDR teng hakajing pen slam ban yo jing sumar hakajing pen slam ban le check ban le test le kelas ki MDR ki ba di da ki dawai da ki prabana ki sisnam te kakta amma ki kata tangi ki ndai kakta ki long yeng long semru perlok parajo jong kiru teng ka pensapriang naga jingbam le test ne wansha khmat kloi ban pendap kita ki rukom komno bentip ya ka ta ka jingpang TV As healthcare workers, ni ki first line bari ban yarap iki bari ban IMCM iki kata di ba initiate yang ban one join menta kasi menta katu karu komperkan ba dapang TV ki brio ki don stigma kala kham duna menta namar ba ka awareness kala kio dia kata ngai play ki ba bro ki ba awareness And the one who haven't received their certificate, please just come to the table. We will give it to you. The one who haven't received the certificates, you can always come forward. Kita ki science symptoms pangilaban tayo kung kajing shit, kajing jerho, kajing presnam, kikloy ba iban ta. Tika screening ro kamdesh ko ba shimpor, marsan wan ngila ay kasi binat, te ngila ay ka microscopy ka x-ray, te marsan diagnose hi udaway ro la ready ba iban ta. So kam judan syo kata ka jingwit la ka nakajing don symptom bar kajing yo treatment jo kinong pang. So kay program kala irap shibun ban yalami kinong pang ban yo kajing kwat ka bakya in due time.
For once, I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys, party time.